kubor kalong nongshun jongi umdei bapao hynrei udei bampao nongshun jongi udei bampao umdei bapao kitin ke jong blai ne kitab Samuel ke baning kong pelanong ke ba arpasau ke dekat ke basau ke ongkum ni namar kata kita ke rangba jong David kelaong yu David to yang joit pada kimi kane kan gede ke sngi ya ke bau blain pendap ya ka ya ke bau lekeren mansua kamat jome udaong hakimi ngan IT yu nongshun jome ki kti ki jome ya ke ba mela banle kat ke ba me ibet tiu David ule yang joit balura ika white lam ke jong badu layang bantur show sol pada din kata ula otno ika barandi ka jan ka remiang ka barandi le ka remiang jan ka jong sim sol ha kata ka way ne kata ka gram pada hadin kata ka donut ka jong David kala dung hak yo bat ula ong hiti rang ba oh hakmi utrai un kang yanga yaga banle persya yo lo kunrat jonga ubadai ubalasle jong utrai kumno ngala ban yeng badi ke ban ra ya la ke jong ka kti persya ya uba ya kunrat jonga ubalong ubalasle jong utrai kata gade ke kubor ke tien ke jong blade David ule yo sngawi gade ke sur na ke rangba jong ki nongelam ki sipai ke babut yo ki ba pedri ke we ke krem baradin kata ukongu ire ke sur baru mud ban peniap yo simsol ublay shamla sha yo namar ublay ubalasle jong ublay ay mo ublay ba ublay kuran yo David ke bakom gade ke por David be ubalasle jong ublay ho na du ke jinglong khana samla jong uday bala pansle sim do Samuel yo bad namar kata usol ru uday bala pansle sim do ublay baru ar kini bala pansle de ke kti ke jong David de ko umpinyang ke em ke jong try kono mensim jong ublay la yar kini armut tangkat tu kini por usol la kala la phaidien no ublay bad kata ke jing pansle ka du no bad namar kata mensim ba man la wan usol la psuto pala penjenjar yo David pat ke jing pansle jong try lo nang kiu nang roy bad kawan kapor ya ka usol da ka mensim ba man urung usol la stang ban isi yo David stang ban bethong yo David stang ban peniap yo David om de usol nongshun jongi umdei ubapao udei bampao namar kata umdei usol uba bethong yo David ka jing shisha udei mensim ba man uburung hausol ubethong yo David namaru iyo iya ka jing pansle ka jong blay yo David Lada nunuru ubriu badani ka jing pansle kalong persya yo satan kalong persya ke hima jong satan usaitan ushepking sngau trim sngau ma sngau pri kamet ke jongu kamen sim ke jongu sngau ping sngau trim isi yap usi em udok wa ban pediap ne ki beri bal sle jong tra ai tangga we isi namar ba tip pa ke hima jongu en pentroin en penjot tamar ka jing persle jong blai ka pen luet ke lengkor jong setan baro ka penjot yo setan hi bari ke men sim ke patroilem badu na kata kada rum husol baru penlong yo sol bari isi pan bisni pihun bethong yo David pan penjot pan peniap yo David mereka kata kam dei no sol jing shagadei no musim baman David lo pediap na kamau sol na du kapor bolo peniap yo kolayat stang man pediap sol riam de bun ki boitap ke jongu chisim la kawang sum lo sum maka kenro David la kenria lo pediap nang tau la pai usik Philistia ki Philistia ban peniap yo unro David like na kata job ki Philistia nang tau la riam yo ro ai de ka khun ke jong hi ban menmit u like ban thmu ban peniap yo di sipai jong hantaru light ka lok jong u kala long ka nong yerap jong u bola peniap na ka jing khangiet ad gom tau sol sang ban be u bola petri ki nong ret ki nong ba jong ri je Israel baraka way hadu bom don shu put saudong jong ri bo sol sham lawat yo David don jaka ka ba ko du haban petri ki krem shabaru put saudong jong ri Israel bat kumju udon ki jaka ki ying jong ki breu banangta ki klau ki petap par haga de kapor kala nong ka bar pasau kitab ka baning kong tu Samuel yo ibo usol wan ban bet thong ki Philistia hadin kata wan ban wat yo David bo ki don ki beri tu bo don hakata ka klau NJD ka kot ka bas kam mangta NJD par hang ta udan apa ngi ki mausiang
jong ki lang klau ki wan ki mau siang ki dem ban yale kai ban shong pangat ki mau siang ban hapo bat kata ka klau ki don ki krem ban ki rung hang ta ka bawan ka riong ki don ki mersiang ki don ki kla ki sing David bala ki shipai jong u habo sol wan ban be thong u ki pedri et ki krem ka ba dum telu rengkat ki sum ki atyar thama jong u paragani ka por usol wan ki lai hajar ki shipai ba kan saita mari Israel ban be thong u David pat ki shipai jong u adhaden ka tau rung hagani ka klau ba poi ha ta ka jaka bala ker jong langbrot longba utrai lo penlong u baun sukpo baru kwa ban le shabar baru rung hak ta ka krem ki shipai ki abshabar ka jaka ka ba dum telu rung sipo krem shom tipo David udan hang ta ba ki shipai jong u rung hang ni rengkat bat kata ka jing tmu ban lek kendo ka Bible berkat borong shong hang ta po krem kita gi shipai ka khat basau ki rangba jong David ko David tu yang jat kan ka sngi ka ba bleu IT ha me nongshun jo me la pendap man ta ka sngi na maru bleu la kulari ya me ula ong hakmi na mar ka tangan IT nongshun jo me hakikti jo me ka ba mela ban lekat ba mon pi kita ka sur jong ki breu hoi ki kran ka ktin ka jong blai ndai ka sur jong ki breu kam de ka sur ka jong blai u blai la kran yo David kumta ndai hakane ka por kam de ka sur ka jong blai ka wan ta ki breu ki rangba ka be trailer maru David I kom ba ka dai bon sen ngem su thu I ka sur ka jong baman teng ki wan na ki breu teng ni ki wan na ki shakri ki ba ya shakri lang ru teng ki wan na ki breu ki ba ki rangba ki balasan ki kran show David kani ka por untuk yang jot kani ka sngi ban pendep ta ka sur sawa ka ba wan na ki breu ka ya pher na ka sur sawa ka ba wan na ublay namar kani ka sur sawa ka ba wan na ki breu ka wan ka trade o musimba man hi trade ba ki breu pa namar ka ta bangim yo I nongshun jongi namar du nongshun bampao namar ka ta nongshun jongi wan de ki breu ukuran na ka sur jongi breu la do David u deben kongu ir ka sur hoy la kongu ka baning kong la yang jot ta ba ublay la yadai oi kita ka sur ka so kom ba ka dai namar ka wan de ka tien ka jong ublay ya ka jing perslor ki jing aiman sim ya ka jing kruan jing ki breu na bar barabora bo setan ukran la ni ki breu ki brand ki penleng ai ka ki jing mo jing perkat paboru setan atak ki jing mo jing perkat jing ki breu o David ru solang da por nang ta usuru ko malang ko ba dai pediang ya ka yang jot padu shim ika white lam ga jong utur su so panban ulai ya ta ka ching ya nanti ka char ka jong sle utrai hadu bo sol yo slow hadu na boy hajan wala de ben paniap u tamo wat ek ta remiang ga jan barandi ka jong sol balo ra ka jan maria tep ot ka tu khat ka ban rew ong ti ka dolut ka jong sol kala dung ak u pi bo blai ukuran ya ha ka dolut o masim do blai barabor ukta ka dolut ukuran ni ka dolut Lada dai ki jing kuran ka jong blai kan mau ya kan ni wei paka ka donu jing aba jong pi kan luet ka ngim la ban shan ni chau mat ni yam kata ka sur ka jong blai kam de ka sur setan barabor ka trai ki jing macam perkat so gum badai teng wan ka sur ka kum kata kam dai wo blai la ya da you David jin la dau David lo rai ka wai lam lo pniap you sol ka ka por u David unom yo shong ka ket ka jong u namar lo yele ka thama ka white lam persha yu bala sle jong trai ru bala do lam pen yap yu sola ka sniu la yo la David kiu ban kurup ka ket tan rei u musim jong u baman u rong ho sol un mi nang tu un leski wei pat ki bre ko don Israel pat kin yele persha yu David unom yo ya kata ka buram ka jong blai ban shong ka ket ko mo blai la kular ai mo yu blai paka dodor David la tang kala dungak ko bodung ka white lam hi ore yang lo so thu bum dai try la khang yang nganom ktak wala sle jong try hadin kani ti David u sol la mi no shabar jong kani Maria mi shabar jong ka krem David la mi lang ka khmat jong ka krem polo pertana di ko sim sol palai ba mesh ngai ya ki ktien jong gibreu bau David utmus new yame kos im ngam don ka jing tmu ba sneu yame ka dodo jong ka khut ngam long persya imikus im me pat mela be yang kumba be thong ya kata ka mrat ka man sim ka jong pelong mrat ka man sim jong ban be ka ban paniap yang hakmi ka ni ka sil trial ID hakikti jong ba ngani ban paniap yame nrei hakmi ngam shom la paniap yame ngala ot ya ka ni ka remiang jong ka ni ka barandi ka jan ka jome hanrei ngam shom la ra ka kti persya yame namar melong balas le jong trai u David Keren ya kata sur usol u yam kata kat bakat rew usol u yam
lok ba ye pet ka jing don ren khat ka jong trai ha ka jing persle ka jong play u solo pai ktien u yam go David u khun jonga me kham hok ma me ban yanga oh nga thi nga la le me thi me la le ta ka ba ha na ka banta jonga nga pat nga la le ta ka ba sniu persyaya me ka ba mo try lo IT ha me ban phani ha nga mem shom la ra ele ka jonga kti nga tips kam manta ba mem long u nongshun jonga nga i ya me ko mo nongshun jonga pleng manta ha ka presence ko jong try ha ka jing don ka jong man sim jong play about David u kuran show sol ông bộ phân yap cái white lam cái bao hynrei sim cái white lam bam bao cái city cái Ephesus cái lòng bẩn riu khát khát nhiều cái ông cũng đi nằm mar cái sim ru stick cái jeng bat ya cái tiền cái jong blay cái bang cái white lam cái jong mình sim bakut ban might nói cái sim bam man ban mar cái ta u David u sim cái white lam cái jong mình sim u might ya u sol da cái white lam cái bao u might cái white lam cái em cái tiền cái jong blay but u kuren nak mat jong cái krem cái good and gidi but u sol yam cái white lam cái jong mình sim đâu blay cái pen wet cái độ nút cái jong sol u yam u itu da recognize but u David day u nongshun jong ha pleng melong babaha ko David melong u khun jong ha hatu ubriu bala siam yu nongshun unom pen yap no e usendon mrei meter mel pelai liu janga ngatip skam bat ngi itu go David ongso ba melong usim jang Israel sngap melong usim itu sai bun ba David de nongshun unang mut ba nongshun jong u David usngo bishni usngo bihoin bitar ko ban pen yap yu nomor nang mut ba David utmusni yu Rementa utip po David ulong sim jang Israel. Pan sle do play. Podro ong ku David kun jonga to smai. Ba menom peniap yang ki kun jonga ba ki ksiu ki ba hai ka sem jonga. Po David smai at ka por. Ki jam. U David u itu akan ka krem yaw sol kong u brio. U ba sle jong utrai. Ong nong shun jong u. Hoi ta ka jing thang man sim, ka jing sha be thong jong sol ba ki sipai unang prakhat po sol kalalong nong shun jong u. Mrei hakata ka presence ko jong blai hakata jing pendap ka jong slek ka jong sim jong blai hakata ka gram ha NGD hakata ka good gram ga cloud jong kita ki lang cloud ki mo siang wi thu ka jing dor ka jong blai bo sol u pau shabar kom u briu shapo u de mun sim ba man u ba rong u sol de bla slek jong tuai de usol ba betong yu David usmu to shai man ba ka donu jong u ka dung ak to mun sim jong blai bo nganom kita I wala sle jong trai nganom ra ka white lam persya ya mi ku sim memlong nongshun jonga melong u bala sle jong blai bla jiet jong blai nganom David kita ime ngrau to mun sim ba don ha me ku sol ngakwa ban yele yu to mun sim ba man berung ha me om de ka white lam ba pau hynrei da ka white lam ka jong mun sim do blade usol itu yo David hoi David memlong pleng nongshun jonga o nganang mut bo nongshun jonga de ba pau me de nongshun jonga naman yo iya me o ban saben sniu yang ave de ket jonga ban ngatip skam man ta ha ka jing dor kan utrai bo nongshun jonga de memeku ku David u de taw mun sim ba man u ba yele fasha enga pi hakaba kum ka ta ka por ha ka jing don ren khat ka jong blade haka jing persle ka jong blai snow thu ikinong shon ni duwai bo blai un ai ka taka gift of discerning but itu ikman sim per ko wi ni jing ai jong sim jong blai ka dai ka jing ai ban itu ikman sim per ki wan ki dur per ha ki sur per de ki breu o nong shon jong ido bom pau de setan tang bau kuran nang bagi breu kuran nang bagi bayang sem kuran nang bagi men para kuran nang bagi breu ki bi dai jing dai bom itu ha ki aru ko Shaskor iga sur ko jong trai barabor ngino shaskor iga bor jong paman lada ngi don ka prasen jong trai ngi don ka jepasle utrai ngi don ka ta ka jing don rakat ka jong men sim jong brai ni sotu iti men sim ba per longkom ta ngimla ban sotu u David sotu akata ka por ban lang ka jing prakat ka jong u smo dai ka sur jong ka jing tu ka rang ba sipai to yang jot kan ikrik sniban pendapan peniap yu nong shun urat ka white lam ka bapau penban umut dan peniap yu sol nong shun jong u bapau penban de yu nong shun udei bampau urat ka white lam ka
tien ka ba em ka jong play man sem ba ko o sol itu o betong you David ta ka por chimron pan yap pan ban ka jing don jong man sem jong play bo David ukran ka tien ka jong play ka jong sle jong play kan wet ka do not ka jong sol pai tien chu David u yam pai nong shun u yam de nong shun play u briu u ba pa de nong shun u de man sem ba man ba tan ha po jong sol namar kita lok pa i kene kene khubor ka ba crown ka ba jong ba jong pi thong in duwai in pan na khamar utrai yaw man sim jong ka jing pan sai kata man sim jong ka jing pan pau bat pan i man sim ba pher bagin smotu khong no bagin yeng le ka sti ka white ka jogi kom dei ka white ka ba pau kom dei ka sti ka ba pau dei kene ka white lam ka ba pau man sim jong ble ka ktien ka jong dong yai trang berbori ka jong sle ka jong utrai bagin itu i man sim ba pher bagin la ban chang yele ki di kisngi ba sneu bagin chop man sim ban chat ki man sim ba man ki hima ka jong soitan ban rabat ki tat ki man sim ka ba ko dor shi ki hima ka jong plain ger khun ka ban ta ka ram ka jong hang no phi don duai wat ka kamat ka jong play la ban slok ban phone lambat ngi ni duai dong ki shakri ka berat ka jong trai Jisu Khrist bo try bo juk man nen man ta ba mchikon ule ki kambah ka ding jong phi plain ka ban ta ka ram ka jong amen